Kajing lekai football ka bahek tam ha kari kalawan pai biang sha nongba Shillong ha ka ba menteri rangba ka cela u Konrad ke sangma u lapli panba ya ka shispa lai pusau Indian Oil Duran Cup ha State Convention Center. U menteri rangba u lapan pau kajing sengau sarong halor kajing long ka Shillong kum ka wei na ki jaka penlong ya kane kajing lekai ha ka ba on penlong prateli kijing khun HJN Stadium kentup ya ke quarter final bat ke semi final. U lapan pau ru ba ha ki news ngam balalek ka sorkar ka lapan trei ya palat 90% ki sport bat lathit palat hajar kelur na ka benta ka roi ka par ha ka liang ka sport. U lapan benaru ba onte ya ka mau kanu stadium ka bahek tam ha India bat kentiu ru ya ki weipat ki komplek Hatura Shillong bat Chowai. U menteri sport usba Shakliar Warjri ulaong ka sorkar kalamang live kundai pon khat nyau klur sya ki arpun teli ki sport association ban penkre na ka benta ka national game hajar arpun nyau bat bu ru ka thong banra hadu sanpho teli ki takma ka Duran Cup ka ban penlong ha ki santeli ki jela kum ha West Bengal, Jharkhand, Assam, Manipur bat Meghalaya.